Kajing kublai kalong ya pi barok ki basngap ya kani ka program ha kani ka por. Ngin ya kren mentai ka khubor. Si pautli ki jing hikai ban kan mau bau Solomon ula kren. Ka kitab kis im ka baningkong kalenong ka basau kat kot ka balai poar. Ka ya tu syapang ka jing start ka jing syapang ka jing Solomon ula kren lai hajar tli ki probeb bat ula shna si hajar santli ki jing ruai. Mentah gani kapor kum ke jing puson ya ki eke bakan jaman sim ki ban long ke jing hikai na ka banta jongi ngan kren bat ngin ya pet ya ki si pautli ki jing hikai ki balong ke jing start na ka banta jongi ki bang yo leng bau ne briu jau bleu pokordor us im jong ki Israel ba start tam ba pau nam tam bat uba krautam haga hima Israel. Kabaningkong us Solomon uhikai yangi bangin bu ya ublay hakamat. Ban buram ya ublay pan shifting ya utrai kadai kanong rim jong kajing start basisha. Ula keren ya kani haka probab nong baningkong kat kabanyo. Kabaar us Solomon uhikai yangi bangin sumar ya laka donut. Kaei kabangi sya lani kabangi ailat bahkan rung haga donut jongi katakan sainduri ke jing im jongi ula keren ya kani haka probab kalnong ka basau kat kot ka arholai kabalai u Solomon u hikairu bangin syania haublei halaga jong ke jing syempang ke jing syania haga jing alam jong halaga jong ke jing perkat lani ke jing alam jong ke jing mut lani ka donut. La keren ya kani haka probab lai lenong kat kot kabasan bat kabanrio. Nang ta kabasau u Solomon u hikairu bangi day ban long kibatut ban bitar. Wong baka jing yesha kawan rai ke jing suk Henry ke jing dombit bat ke jing sted ban kidom kawan rai ke jing ele. Probab kat saulanong kat kot arpau kendai. Kabasan kiktin kidon kabor. Kiktin jongi kila ban penkhia. Kiktin jongi kila ban wanra ya kejing ma badi kejing mensa. Haka probab kat pralanong kat kot arpau wei. Laya tu syapang kabor jong kiktin kabangi keren. Kaban riu lahikai yangi bangin wat biang-biang ya kejing start. Kum mangiwat igajingkan show balaburi. Namar laong bagajing start kakam koridor banyak kispa kibangidon. Ula keren ya kani haka probab lai lenong kat kot kabakat lai hadu katsan. Kaban nyau kajing sarong kayalam sya kajing kelon. Kajing sarong kawan rai kajing jot. Probab kandil nong kat kot kabakat pra. Bapra kajing hikai kabangi yo kalong. Baka jing Tracy Tom kawan ra ya ka bainong. Kajing minot kaya lam siya kajing job. Ong ka probab kalnong basipho kat kot ka basal. Kabakandai. Dunang banjit. Batur husiar biang-biang banjit iki paralog jongpi. Ki paralog jongpi kila ban saindur ya kajing long jing im jongpi. Ong us Solomon hak probab kalan nong kot arpau. Kabasipho kajing temu basisya jo kajing im. Haka Ecclesiastes kat alanong kat kot kabakat lai. U Solomon uong shifting yo blay sumar ki hukum jong u. Kini kidei ki si pautli kajing hikai ki balong kajing start nagabanta jongi ladangi pentri kam bat lada ngi le ha kajing im jongi bat kan long kajing alam ya kajing im jongi ba kajing saindur kajing im jongi to blain kerku ha kerteng uci subana nasaret aduai ha kani kapor ablay ba men ai ngi kajing start ba kajing syempang ablay halor kini ki banta ki bala keren naga ktin jome ka ktin jome try kadi syarak ha ki kidat jongi kajing syai gunti ya jongi bandap ingi de kajing start
haga jing im jongi, haga jing adai parabriu, haga jing adai batme, haga jing syakari ki kam ki jam jongi, don kam bi jing start jing syampang, hikai ngi kalanti ka anjome, kanang mangilapan pensngob ha yomi, hakerteng Jesu. Amen.